Uba R.G.Momin MLA ka Rambrai Jyrngam mynta ka sngi ulayo ban pynhap perdano ia ka lympung ïalehkai badminton KABA Ekhd jong ka jylla kabalatip kum ka 38th Meghalaya State Badminton Championship R1000 ia kabala PYNLONG ha indoor stadium Nongstoiñ West Khasi Hills district hakate ka lympung jong ka jingïalehkai badminton lawan ban ïashimbynta ki kadei tylli ki district kiba dan hapoh ka jylla Meghalaya kynthup ru kawei ka club hakatei ka lympung ka ïashimbynta ki kadei tylli ki district ka East Khasi Hills kadei kawei na kiba kham lamkhmat bat kabalayo ban khur tylli ki khusnam Baroh ki ïalehkai kilakot hadu arspa arpu kadei ngut kynthup ki kintai bat ki shinrang bat hakatei ka lympung ka jing ïalehkai ka long kumbalai spa hanyo ki jingïalehkai hakatei ka sngi play hakatei ka lympung laya don langru uba Ekhd MCS additional DC ka West Khasi Hills district UR Kamal technical official convener Badminton Association of India bat kawei
Arngalan Vega.